riam upnar, ubhoy uwar, uday upat, kasi bayar. Jing syai ngi wat, saudong perthei, jing syai kari ngim tip ie. Kalong ki kentien balapen ken mau, da umelung bakrau, jongi ke jait ben riu. Umaba, Soso Tham. Kani kalong sengi ka bakerpang, ka bangin ken mau ya ka lengku, sengi yap baprapwe, jong umelung Soso Tham. Uni ulong umelung ubarat ba. Bat naka jing sedang kabas ngaurit ya ka kam ka jam jong u. Ulalong shisha unong hikai. Ubas na ba. Henry shimna penkut ya la ka sap ka pong. Da ka ba ujuhun ya ka ka ba uyo. Leng upisa. Bat usay blar. Ya la uklom ksiar kulom diamond. Ban syangi. Belong upat kasi bayar. Ya ka jingtip ka bakongsan Bantip la ka jong. Wat langi wat ya ka jing syai. Na saudong ka perthei. Henry ka trep. Bat ka depay barhem imay. Ka day ka skul ba. Na ka benta jong u. Bat na ka benta jongi. Na ka benta ka ni ka program ka bakerpang. Halor ka ni ka sengi. Ka baprapways nem. Jong ka lengku sengiyap. Belakan mauru. Hagi jaka keleng. Jong umelung Soso Tham. Ngidon banyak perkat banyak pusan katu kat ni. Kimat. Kiba ulas dang ban pelaj ningkong. Ya ka tho ka pulih. Bat namar keni ka benta. Ngidon bat ngihang ni armut kinong hikai. Kublai sibuan ni P. Doris bersat. Balong rui Assistant Professor jong ka Department of Kasi St. Anthony's College. Rengkat bat ngi imes banelas imli kublai sibuan ya ka jing kloy jong pi. I banelas imli idai Assistant Professor Kasi Department jong ka Shillong College. Bat ngis ngutu syai kedar. Habak kinong hikai kimi isya kemat. Kalong kabenta ka bakraw. Banya halor une urat ba umelung ka tho ka puli. Dengan pasya P. Doris. Halor kendiat halor uni umelung. Lada pilaban kendiat. Ya ka jing sedang jong pi kum ka jing pli pang. Syab ngiya poy siya ka pang ka bakongsan. Halor uni umelung bakraw. Ko blai sibuan ni pi kong hagani ka por. Kat nu ngidap da ka jing sengok men ka bakraw kamtam kan ni ka sengi ka bakraw ka jong u melung Soso Tham u bagi jukot maba Soso Tham. Bat kalong siya ka jing sa jing kan mau ingi kum ki khun. Ksiu le si ki bagi la banong hakani kapor ti kum ka jing pasyat sembo lang hakani kapor umelung Soso Tham u de win pteng umelung bakraw jong ka jaj benreu khasi ka jungi ulong umelung uba dap daki ki ba phla ki ba kum ki khun kum ki samla jong ka ri le si ki bangi ju phai khmat chu ulong unong tho poetry unong yalam le si haki babun ba ki jing ka siu ki jung u hakabde bat ki kam tho hakabde bat kinu ki kam ki ban long ka jing pensyai ya ka jaj ban ru hi barok ko we ho kum ka jing phai khmat le si ka bangin phai cha ka tho katar ngio i ba uning melung Soso Tham ula tho ki poetry ka poetry khasi ka poetry dutraksier nang ta ula tho ro ya ka kot pawar u esop bat ngidas ngongo sibun ya kini ya uni Synniang uben hei uba uni umelung ula ya hangi kumki nong puli le si kumki nong hikai kumki long dien hakani kapor kulbe sibun kong kulbe sibun ya ka jing plaj jong pi ya ka pang syab ngiya poi kendiat banya mir jing mut halor ka bangia kwa kum ka ni ka sngi ti ban ju peteng ya kata banela pidon ban ken halor nu melung bakraw kulbe sibun ni pi kong kalong ka ba kemen kamtam ingi kum ki khun jong kalang din jong jaj ben rio hawangi yo kum uni umelung ublas dang ning kong ya ka ti ga jong u ban shem yu klom kser klom rupa ya ka ban sedang ban pla ya ka jing tho ga jong u ya ka ba uda shem ba domat hi daladi ha ga jing em ga jong u ha ba usa shem ni ka ni ga banta le ni ka lenti ka ba unsa ka ba ubu dak ingi hadu kini sngi ki ba manta bat ngi dak mau buram ro ya ki dak kishen ge jong u kalong ka ka ba dapar khat chisian ha ka jing embryo kalong ka ba ngimla ban mudur
namar kejing ka jong u ka bodomat dayat lenti ha ka jing ka jong u ka bau sa shem ka sinjam ka ban tho ya ki kwat ka jong u ban peno ya Synniang u ban he jong u ha ka tho ka tar jong khasi kalong ka bas ngota na shi ka dai ha ba ngi yo ya kom uni umlung u ba crown jong i nan lor ka kot ka ba idoris idai thu men tan dei phi dang dan ki we ki kot ki ba ula tho umlung Soso Tham nila ila ong ya ka phar esom nang tapat ya ka dui traksier saki egi kot ki ba u tho umlung Soso Tham nalor kito artli ki kot ka ba u Soso Tham ulo tho dang don sa artli ki kot ka ba uni u Soso Tham lo tho but kita ka we ka dika kot putri ka sni barem u nyau tram kata ka ba ula pen mi ka snam kat kandai spa life on real but kum chu ro ka we ka kot ka dika jingpan kala krian ha krian khasi ka dika jing em ka jong utora jong ni kini ro ka dika kot ka ba pen mi hi ha ka jo ka snam kini ke long south li ki kot ki bangi kan mau brom mi ka Synniang jong ting so tanat ba kum umlung ba kraw ru usgo thu ba ka jing shap tieng yo blai ka di ka jing kar khu ka ba kraw tam dei na barang yo iula kum uni yaw ni umlung bo la shong school ru a po ka ti jong ki missionary re ka jing kar tu ba ki jing do kim shim la long ki mau jen thut kim shim la long ki ding pengkyang dei ngia puli ngi kum ki kai lingi te ba ya kata ba kini pen ban ki la long pen ban ki challenge yo bat ba un tur shaprang padeng ki jing e ki babun bat kum ta ba ka jing lang a ka jing pisa jing wa ba dang hi kai nei ban ong yang sam la da tho kot mo ka diga kan tien ka ba jalan ba ka ba jengai ba ka ba jeliu tam yang sam la da tho kot la da ngangan o ye phi to yang men tas nong hi kai nya tho kot ni ti da ka nya tho nya yo pisa na e la ko be perkhat e ka tan dei te ka ba ngi kwa ban kham ban ye pe chu yo nu melung namar ba habau ong sa be yo prek hep ai na chatadar ngi yu i ba u niu riu kraw u tip ya ka kam kum u misteri dei si sin ba kan riang u prek njula ban ya be ya ka kan kom sa tien rei halor kata ka phang yu i ka jing trei ka barat ba jong u nginum la klem da phai dien halor ki power u so bat katu kat niru ki jingpen kelaktian ki poetry ki badan ha ka dui trak several ainin kong shua ki ka poetry khasi ba dia pen kelap aja ka sya ka dui trak ser kum umlung ba kraw ka ka blaktik ya mo doris baba aba POE ya ka jing kraw ka jong u ha ka kot ka pawar u esop hoi da sya le si ha bangi phai sya ka ni ka kot ka pawar u esop ka ba umlung Soso Tham ula penwan cakap kasih ya kan di power esop fables jong u Thomas Biwik Thomas Biwik tidak sisa habangi pet ya kan ni ka got power esop jong u habangi ngiplet ya ki lenong ki benang kisla ki benang tu ki dan adu aspa supposedly kilendong but ngiyo i sisa bakito ki khana ki ba umlung ula sim naka tu ka khana tanra jong u Thomas Biwik kidon sibun bha ki benta jong ka morals ka sneng ka kraw but hoi ngiyo i de sisa ba kito ki ding sneng jing kraw ki ba umlung Soso Tham wan raang tu kilong sisa ki ding sneng naka benta ki samla naka benta ki khana naka benta ki long kimi ki long kpa naka benta ki khun jong kari ba ka jat riu hi ka we naka jing sneng ka bangi ken mau le si ha ka tu ka po ha ka tu ka got le si ka di ka jing sneng babun uben riu babun uben riu ka jesi dei ka jesi ka katap ka nang roi ka babun uben riu ka jesi ka nang roi ti da sya bagi pe ka tu ngi yo iri sya ba ka di hi ba uben riu haba uben riu ubun ka jesi ka nang roi pat ka di sya ka parsi ba kitu ki ba mi na kitu ki jinglong ki babon jong uben riu bang tu ki wan ra ki jing jesi le si ho ngimlam la ban ong ba baro ka ba babon uben riu le si ba kata ka jing jesi kan don ri balak bun palat ki jesi ki don bat wan ra ka bakum kita ki benta le si ban long ka jing sneng jing kraw ban long ka jing hikai ka jing kedet ben riu ru ho na ka jing kedet ben riu ru na ka benta ki khun kari le si ban ong kom ta ti ban phai sha phawar esop mo ni ken mau mo ba pli u Soso Tham un ya na ka wei ka yeng sha ka wei ka yeng ndai ban la bat nang ta pat le ban terwadi ban ong tu thiet god mo thiet ya ka god
Baru ki brio ki pendong oh ima susu mo iwan ai angin shim itu ikot jong pi dei bangila imat ngila sya bia phongrai palat influence haki egi kiru kom perkhat ki pareng hadu ka tien ka thli nganga sngowan perkhat ba lada ka kumunong ni terwaya ka kot dei ben ban kala ban long ka pi pi ka jersey on dalam roy dei pun riu ka jersey kata ka jersey kalau bagi ing bangin klet no yela ka jong tien rei shu banala ba bala pi pe ya lor ka tu ka kot ki phor sop ki egi ba pi ki ba kham sna ba ki ba pi kham shon jingmut no pi ru Habangi pai ya ka kot ka jong u Soso Tham nadu basdang hi ka daw bal pelong ru u ba un thoi ka ni ka ban pan kelak tien ya ka ni ka kot power wesam ka don ka daw yu uru namar ba ngathai ka haba upet ya ka long priman breu ka jong ngi kum ki khon kom bangi ong ki khon nyo trap ngi ki khon tip breu tip le henry unil Soso Tham pat imat ha ka tu ka por ka snap ka ba unil Soso Tham usawan ra ro ikani ka power sub namar ka don ro ya ka jeng tmu ka jong u kata ka long ban kumdo ban hikai ya ki khon ki ti len e ki khon ki persa ha ya de bat ka long breman breu bat ka akor namar ha kani ka kot power sub ka don shipon ki banta ki jingkai ha ya de bat ka long breman breu bat ka akor kum ka ladang yen tak shupriat ikani ka kot ha ka ka power ka bading kong kadi syapang ka masilin ki bat umasilur kadang dan ka maha bala thane ka su kadi kalong ka jihi kay yangi we pi we bak ha ka jig embryo ka long priman embryo go jongi ha bala don palat kani ka jing suk kadon ka jing maru ka am ti kum ha kalyang jongi ru ka long priman embryo jongi jong ka jat ben rio bangi lai don palat kani ka jing suk ka jongi ka jing maru ka jat ben rio ka don kom bau ni Soso Tham ro ula tho ha ka di ka kot ka sngi bar new trap ka jing pen shai ha pe de bar ka jat brio ka jong ki di paro ki shot phalang ha bi de bat ka jing em jongi we ngathari ka jing pla jong u ya ka power esop ha bau ong don ka ma bla than e ka suk dei bangi imat ka dei ka jat ben rio bam jajam dei ngim ka tha mau ka tha siap ta ngim la ban sha e jing e malu malaru bat ka ba pi ong ma pi ben tan kum ka jing pen sha ya ki si barim nyu trap wo bang yu i ya ka ri tmer ka ri satang kat nu ngi long kinong tong jong nuri bat kinong tho ding jong nuri kani ka ya bersyam bahaya ka rukom perkhat jong pi baro arngut ban yu i ba kat uniu melung ba kraw wat la da ulawan ra e ka jing pen kelak tien nang tai na ri jogi gris mo Kalau perkhat joki mereka sna apa bat kadak ta ba bat ki kentien ki ba ubu ki das makasih dei ha shi sepet ki bubun hi kinong tho apa ki ong ba ngi puli ki ka kwat ka jong Soso Tham wat la ki dei tang ka jeng pel kelak tien rengem so dei ban ong ba ka dei ka jeng pel kelak tien is mo ba ka dei ka ba do tho ba na mi hid naladi hoi udah dan lupa lah tak nong rim deh tinang ta doris hoi to ngai bidan pi ang nut iban ong namar bali de mar haba ngipule kani ka kot nei ka power usop ngisngau ba ka long ka perkhat ka jungi hita ka perkhat ka jungi ngisngau ba ka dei hangi hi jat bandru khasi ka jungi ba katu ka ke ba kabom day le asi kabom day na kajungi namar ba ka translation kabom day na kajungi karukom im karukom trei karukom kata karukom long karukom man jong ki breu na situ jaka haba usus Tham open one part syangi syaktin kajungi yo i da sisyate ya kata ka baong ka adi kajungi hi ka adi ka jingbam kajungi hi ka adi ka sling ka kraw kajungi hi but kumbaong i banela le si kalong sisya ka spa ba mo na kabanta jongi bat mangi klong dien ro lingba kini ke jing plat jong Soso Tham le si nginla ya ka manang pendu spa nang bot dien ya ke dien jat ke jong u le si ban pendu spa ya usu puthiar jong kathok katar namar ba ngim dei ban sngo rem la ka jong dei ladakat uni mulung ba kraw bula itu ha ka perthai baro ko be bat le persyang mamentaban pen kelak tien kam ta mek si bar nyu trap thangi tip kum kinong hi kai dei dia kumno ngin chuang ba ngim nang ban keren kasih kasngo ngisngau rem aku ikan liang yo bakala kan than kadan kama bela than kasuk ni bat ngadan ban ong bat dia ba om tang ha ki power u esop ki ba uni u Soso Tham
ulah thap ya ki sembok perkat ya ki sertap jinglong jingman ki ba uyo I ya ka jing siir hendring yu I ruah ka dui taraksiar ya ki haki dur jong ki translation ki ba uni ususu tham ula tensat ya ki jingruai jong u ki poetry jong u Doris katu kat ni li ai ka bangina banyak pen palang jingmut langang ni Hoi, kini ki translation poem kini ki poetry ba ula penuan cakap kasih ngui ba usus tham hi ula tho ula wan ra mending ula wan ra na du ka benta ka jong ka sa be ku prek ka di kasin ka ben kong ka jong u ba u pen kala ban penuan cakap kasih nang tu ka buat sa ki we pat ki poem ki ba pen kala ban penuan cakap kasih kom ka uklur baret ka ba naka gentilo twinkle twinkle little star de ka tu ho nang ta ngi I susu ya ka my mother image nga ka ba ula penuan ka antilo mo but ngi I su kham tam ya ka benta ka jong ka ba ulawan ra ka di uing khong slang mat the man mo patriotism de ka tu point ka jong Walter Scott ho ka musim I kito hima maham ki ba sus tham ulawan ra but da shisha ki point ku jong u ki long shisha ki ba kersu thia te ki ba kersu thia yangi ban kum dungin la bas ngutho le si ha ka bede bat ka kum tho ku ka kum penuan ya ka translation mo ya ka translation ha ka tho katar ka jungi ken ti kham tam ka tu ka jong in khong slang mat le jong Walter Scott mo ada ngi puli ka tu te ting ting gim ngosho baka ding ka jong ki we ho in khong slang mat lat thau la go mai ka tu mo bat ka long sha ba ka su thia te sim ejri bangin dei ban ya la ka jong kari dak ngi jingai ka nur mo bangin dei ban ya la kari tak ba dak bangi ya la kari ti ka dostor ngi ya la ka culture ho ka culture ka kelakat kum ka jinglong jong ka por re hap deng jong kita ki jing kala pa de bangin num klet ya la ka jong dei kum ba ong ka ba ka skei ka phai shala ka dien trai ngi ru ngin phai biang shala ka pe bar ham I me dei ti banala kendiat Rusia tapi beteng lem halor unia ba Doris ni ia pen smiet ba ngi laktik ba halor in khong selengmat ayu pila ban pen palang jingmut lem halor ka tu kapang Habai pai ka jungpan klaktien ka jong Soso tham habidi pa ka poetry hadak ka banik kong ngin I ba udia Soso tham balai us shim ni ka jungpan kala ka ba shim shwa ka poetry ka ba ngitip baro hi de sabet yu prek ha ka ba maning kong udia Soso tham hadien ba ulawan ban hi kayang te ha po government high school ka ba nadu kapor ba uni umalung ru udang don hang te ha po mukayaw ha po shangpung kat ba udah hikay te ui ya ka lawai jong ka jat ban riu ba ki khasi ha por ba ki let ban le exam ki ha ban tho da ka ten phareng kat ba kini ki Bengali kini ki Assamese ki tho da ka ten la jong ti kini ka long ka we ka banta ka ba uni Soso tham yo I jingai la ka jong ka jat ban riu but ushim ka bentang bat ki we pat ki noi kai kata uni sourcing Samuel kitu language kiba la tho ya ka shiti sha u DPI ban sha ya ki khasi ru ba kin tho ki khasi but kade ru ka pori u bhadian unda ulawan ban hikang te po government high school ka bala pelang yu u ban tek ka men siam ba bangin shupuli tang ya ki jo ki kwat kiju ong las ban puli ka jo de na ka ni ka jong long ka jong ni Soso tham ka padani ka men si idri ka jong u ba et ala ka jong ka jat ban rio ban keu irat but usa shim ro khulam but ong ki khana kata ka ki khana class 10 wang tong ni le no nak menta ka ni bangin ya tho yang samla da ka to kon but de na ka ni ka da po wang tong ni pan kla casino ka ni drive ni right but kajong pan kala kasi kajong Soso tham bro klalong hadu lais nam ban pan kala kamdai ka besuk pan kala kasi te kadai na kani ka lenti ka ba uni umalung ro ka kalalong ka lenti ka ba pli ya ka ba jli ru ila bandong ya karom tho ka jong bat kam tam bro ka jing pli ya ka jat pan reu ka jongi ko mo malong idri ngini ting ngis no tanat ru udon ne ka sab biria Ndai, ngim dai bang usuk ngi om bu ri la ne ba ulang a pisa ban e la jo. Ndai udon we ka sabiria. Kai gitu ka poimpi ka ba
Doris ka ba Ukraine ya tu ka sab biria jong Hoi. ha ka poim ka ba pen kelaktin ke itu John John Gilpin John Gilpin hoi. ti pila ban ai kendiat winya ben rap lang bro arngun halo John Gilpin John Gilpin kada jong William Cooper deh the diverting history of John Gilpin di dasya ka tu ka poem ke jong William Cooper ka ba thama ka ba usus tham ula penwan cakakasi habangi pulis pang John Gilpin te sumru tu khasi ngom udai ula utang John Gilpin te ula kiu kilom dei ula here ki tham ka ba usong kulai but ting is ngo ba utang John Gilpin udan te hang nur ki jaka hang ni hari kasi Henry habangi phai so William Cooper pat udina po England udina po England William Cooper but John Gilpin hi udina kata ka jaka di indah bala awan pat si kiti basna jong usus tham pat ngisngo ba utau John Gilpin ulong sia utrai snong utrai muluk jongi haga det menreu kasi ke jongi but habangi phai but habangi puli ya ka benta ka jong John Gilpin kumno bakatu ka mensim jing jong ya ka Betty deh Betty ka tengah ka jong mo ka jing ka jong kan hado ba ula len ladi ban len ladi kya ka tu ka kam khayi mahajon ka jong bat laong shushu kumnu ba ula lalet ula ino itu kam bat ulet ban rakhi ka tu ka lingkhu dap sendam jongki ha tu ka sngi ha ka tu ka sngi bat kat nu le si kitu ke jing syam ki ba phla ki ba pelengo ya ka tu ka snong hang tu kom le jong ka jong kom he kom he ka kitu hi benta kita hi ki ba penbiria yang ngi kinong puli le si ki pensamut ting ka penlong ngi ba ladang long ting la khuslai ting la sngong bet ka bun kam bangi phai ban plit ban puli John Gilpin teng kam ka ja thai hoi dia din ban la pila ban la ban benrap ba pilap ki ba kam samut au John Gilpin ru hadir bi Doris ila kedau habangi phai ka tu ya ka di ka jeng ruai ka ba uni uso tham ula pan kalaktien John Gilpin thang marsin puli marsin sedang ka dokhat ka jong ka di ka jeng ruai kala pelong lupa yangi kinong puli ban don ka jeng samut pila ban kuat kendiat itai kentin John Gilpin udai kapten kap dong kapten kap ladangin pai kani ka benta ngisno gomba uni John Gilpin udai wei na ki shipai Henry uni udai tang unong khai de kani ko alpelong lupai ka jing nang bat ka jing tibet ko jong Soso tham pan wan rai ki kintian ki babiria wadah ka por ya ka riam ka jong uni John Gilpin ru uni Soso tham udah pen biang ha ka tian kasi ka mut de pen pong pen kum ya kata ka wat kalan Taba ula kieng hapot bo kiu halot jong kulai udah peneriam na dong syadong ka bangi das ngo samut shisha kata kajan ka bo tap ka ba kawe ka brandisau udah ai kerteng ka brandisau kata kajan ka pate akamet ka jong John Gilpin ha ka por bo syong kulai amare ba ka king gani ka brandisau kani kalong kajing tibet kajing nang kajong Soso tham ban wanra bat kajing biria kajong ba kumnu kajing syong kulai kajong John Gilpin ru habau tap ya kata ketupia perhan kawatang shumar mare kodam kulai ketupia ka bat ke kli ka baselan tahan nero gila sambrki kade ka babiria kajing nang ba kajing tibet kajong Soso tham panwan ra ka biria ka badon ka poetry ting su tanat bat be ba ka weru ka belong ula ban pen ku pen phong yo John Gilpin kum tung shop bangila banya bangil ladang isu ring dor be ha ka rukom perkat jungi kumo oma pis kumo du kasi ni mo Doris mene mo ma pir men tande da pe ya takatupia ba takajing hat tupia kajing selen ruga lok pensamut yangi ta kalong shisha ke ga bangi ngis ngau benut te ya ka por ba ka kelengkot resipun ke ba ula ai hakileng ho keti ki ba klan gi jong u den rei kendiat ngasukwa bangan ba pi baro arngot penya pai halor ka ne ka benta jong ka sngi ka lengku sngi ka ba krau ka jong uni melung Soso tham ba ka ri ba ka chat ben riu kanum klet de lele ru bat bala ke Doris ka ba pila ban ong ka kubur na ka benta kendriam upnar uboi war du pai kasibaya ka kubur pidan ban ong nak bentau pai kasibaya halor kani kerensan ka bangyo banya peliu jingmut menta kasi kubli shibun kongi kata ti ka kubor ka jonga le si na ka benta ki khun samla na ka benta ka jaj ban rihi barok ko we kalong ba tungin nang yakin mau bangim de ban klet ya Soso tham
balong riu krau balong melung ba krau na ka benta ka jaj ban riu ka jongi ngim dei ban klet ngide ban ban thet ya ka kot power u esop ngid ka kot power u esop ka kot ka dui traksier sngub ha ban thet ban bu hai dei tang ban bu en dei ban shim ban puli ki khnang ba ki tu ki kot kin long ki benta jong ka seng ha ka perkhat ka pedan jong phi na mar ki don sipon ba ki kintin ki bakodor ki jing hikai ki jing sneng ki jing krau ti ki long ro ki jing kerseu na ka benta ya ki babun ba le se na ka benta ka jaj benriu bangin nang kham I shu ela ka jong jaj benriu kum ba usus tham ula plahi daladi ba udon ka jing yala ka jong jaj benriu udon ka jing yala ka jong jaj ka kan jabat kumta namar kata ngau ya wer ya phi baro le se ba phin sngop ha bani thiet sngop ha bania khain kor ki ba usus tham ula ayangi baknang bangi kilong den le si nginang pensa nginang pen krau om tang usus tham henrei yakari ba kajat benri hibaro ko wei to kublai shibun Doris ngasngo thu ba kum gano hikai pidon ni ka jingleng ka jing bisa ka ka deka ka khubor ka ba klan ba phi ai ka ni ka por ti banela na phiru kai ka khubor pidon kam tam ha kom gani ka sngi ba krau ba ka balong ka program ka ba kham kerpang kabantang kabang kwa ban kentu ingi we pi we habang shim hi ka kot ka jong Soso Tham nagaleng jonga ngaling anga pisa bat ngada kwa hiru bat angnut ba ki matti ka jong Soso Tham ai ken ne ki ba ulas dang hi meneng kong ai ken long ki ban ne hadu ka long dien namara ba ngapet habiri ba power sop kadon ka jing pen kala namarangin iba ladang ipin kala na kaliang ga jongi kilong dien kamati ga jong Soso Tham ngemi issue ngiladu lupa gidu no ti nagaliang jonga kwa ban kentu ba kimati ga jong Soso Tham ai kin de junom ba nagaliang jongi ro ngin yai ken ma burom yakum kani kasngi ba deling ba uni umelung hi ubalas dang ban plat bat kersiu thia ya ka jat ban re hi borokwe ngim dei ban klet ya ka kardeng go jogu gidei ban yai ken ma junom ha ka jing emojongi khamtam kum ka jat ban re hi borokwe ti ngila poi shak bakut artan kublai shibuan ki khubor jo phi baro arngun ki dei ki khubor ki basong sbai man ngasu thu ru ka dei ka khubor ka ban long utter nemba ha ki tendong skor jong ki bas ngap baro ho ngidon la ka jong ka khubor na ka wei karan san sha ka wei karan san ndai kini ki khubor kin shukut no ma ha ka jing sngap jong phi ni ki don ki ban perkhat ya phi ban ngakwa ban ong banakani karan san bana ki tendong skor ko pi osngo pila long brio man brio hadu kat ni bat ba pi khot yela di ukun kasi penar bat pila san pila roi irat bat ngangai scam ru ba kita ki jing san ke jing roi ki jong pi kalong ba udon uklur balam lenti kmi samla khmat jong pi shanu wa pinjam bat pila don halaki profession halaki jong gi long ki kam gi jam jong pi halaki kerdan gi ba per kum gi nong sensyar la ka sap ka phong bala dangi la ken mau ya ni ka sngi wat ai ba ka jing ken mau jingi ka long tang ka jing pendep rukom ki ei bangi lai phliu jing mot bat ayu pidan ka lengkor ban pendep nak bedai ka ri bar ka jai ben rio hatu tang ka shuti kan biang kampat biang itu ya ka habangin yo ya ka san post nem ban rakhi ya ka jella lashim snem ai ba ka ni ka jing rakhi ya ka ni ka jubilee ser jongi ngin rakhi ru rengkat bat ka kernet ka bapra ban itu no ya ka ien ka si jongi ha ka kernet ka bapra lada kita ki laingot men shwa ki la yang rang ba joj ba ki khuon ben riu jongi ke nyo ban tho ala ka jong ka tien ka ei ka ba yangi hadu ka ni ka por ba ka klemat ki kentien jong Soso Tham habau ong onda ngan khabrib khmat nang ni na perthai onda nga poi hap neng ningkong ngan wat ya imei hangnu idon depei barhem imei om don shu te perthai bat ngai scam ba ki kentien jong u ken long ki ban shong ki do nu jong pi ban pen berkat ban pen puson bat kani nga shimia ka lat ka kabu ban ong yang joj kuan kari nadu kinong sensyar hadu ki officer hadu ki dong ikai hadu ki kena puli
wat klet yau Synniang ben hei bakrau jong une melung barat ba jongi kublei shibuan ye pi doris sa chisen pan nga kerku kerdo ye pi pinang yo kamet ka bakoj bakia bat ka kam ga pi trei bakan long ka jingger kui kiwe kumju ye pi banela kublei shibuan ya ka jingla kloi jong pi bat nga ngai scam bah ka kam ba pi don kan long ka jingger kulem ya kiwe kublei ye pi baro na lakiran pe yeng ba pe bas ngap ya ka ni ka program menta ka sngi